Haga jing lekai FIFA Women World Cup ka bahap haga Group B hapreng ka Ireland Persia ka Nigeria. Haba pai shagani ka jing lekai baro ardali ki kenhun ki klemla bat pen khijar nadu wasdang ka jing lekai Haduh bakut jong ka jing lekai. Wala da baro ardali ki kenhun kila persiang bat pen khijar haga ni ka jing lekai. Bat leng bagani ka jing lekai ka Nigeria kala yo ban Rung shaka round of 16 haga baga tam tang shipon ya ka Canada. Haga wipat ka jing lekai ka bahap haga Group B hapreng ka Australia Persia ya ka Canada. Bat ka ka jing lekai ka badon kampha na banta baro artli ki kenhun ban job khnang bakini Rung shaka round of 16. Haba phai shaka ka jing lekai ka Australia ka yo bat khi jar nengkong tang haga minute ka bakhandai lengba ka theye lekai na ka club Real Madrid ka Heli Razo. Bat haga minute ka ba live khandai saisin ka Razo ka yo biang ban Thep ya ka gol ka ba ar ka jongka bat ka gol ka ba ar na ka banta ka Australia. Haduh bukut ka kela step ka Australia katam da ar lanon. Bat haga kela mit kata ka minute ka ba san peupra ka Australia ka yo biang ban Thep ya ka gol ka balai lengba ka Mary Fowler ka bade ka theye lekai na ka club Manchester City. Bat hashwa bat kut ka jing lekai kata ka minute ka ba khandai peu plus sau ka Australia ka yo ban Thep ya ka gol ka ba sau lengba ka Stephanie ka bade ka theye lekai na ka club Arsenal. But day lagi magini ki sau gol ka Australia ka lala but limsok ya ka Canada da sau la not. But leng magini ki jing job ka Australia ka layo ban Rung shaka round of 16 kat ba ka Canada ka hap bandej phaying. Haga jing lekai ka bahap haga Group C hapreng ka Costa Rica Persia ya ka Zambia. Haba phai shakani ka jing lekai ka Zambia ka lala ban lim ya ka Costa Rica da lai la ka way. La ka Zambia ka job ya ka ni ka jing lekai Henry Baro artli ki kenhun ki klem yo ban Rung shaka round of 16. Haga wipat ka jing lekai ka bahap haga Group C hapreng ka Japan Persia ya ka Spain. Ki bade ki artli ki kenhun ki balayo ban Rung lupa shaka round of 16. Haba phai shakani ka jing lekai ka Japan ka lala ban limsuk ya ka Spain da sau lanot. Haga baga player jong ka Japan ka Hinata ka layo ban Thep argol haga ni ka jing lekai kata haga minute ka ba khat ar bat haga minute ka ba sau peu.